ban long ka kan thei ha ka kam khai pateng kham tam apatei pakaching sengkam la jong ka long ka pa e shisha ki kan du ishipon chat kiching e panyanu jor pat kishin rang ni ki kan thei tinga hanga tinga shem ka bha it's good ba ki kan thei kin tre na marbale ngin shu up sa tang na urang ba ro ka long ka ba e em ka per thei mo mata ka per thei ka barem ngin pha school ki khun ka long ki bon si ki competition ki bajur ti tang ban ong tang urang ba hi maroi ban penbiang kam dei ka basuk ti long ti ka bha hi pada ki kan thei kin yang hala ki jong ki kajan kin don ni la ka jong ka kam ka jam ti kata kan support moi ki kin ye ki khun ki ti kan support ka family ru kan ki riu shampang jong ka khai pateng ki chu pan halor ka ching don kam ban ai ya ka ching kirshan pat ka ching ai min siam ki kan thei ki baseng ya ki kam na jong ka ching wat pnya ki pen shai balada ki kan thei ki nyu ya ki lat ban yeng scam hala ki jong ki kichan ka pelat ya ki na ka ching duk ching kerdu ka kan tiu ya ka kot ka khia jong ki khlong khna ka kan tiu ru ya ka yo ka kot jong ka ri hi paro ka wei menta kasngi haka program shulong menta in yo ya ka jing tray jong iwe ilong kme kari khasi jongi ikong pikaralin one shong inong seng ya ka karas fresh food banyakren halor ka jing ya lenti ka jong i pat ka jing don kam ban long ki be yeng scam halaki jong ki kchan naru bangarang khana ret ngase email bi set asar ti ngase itnat bi set asar te bat ubang ru mo ban set asar ban ba ma kaja ti suki pada te ke ba penong nga kalong ba nadu ngarang khana ngase ong be ngam suka menteri kam sorka ti hadin ngai kidan siki ki parang marjan ki set umso ti ngai ta bi set umso ngase ong nasa de he ngakwa banganang ban set umso ti katai kadi kata hi ka ba yalam nga bangan don interest ha ka ban set ban tiu ti nadu dang khana hi ngasi stanat ban set ti kumta ti dang ala asdang he pade ngayo lat bangan training ti ngasa kumta ka suki kata ka jini training jonga ngandal adap na training mon saye ngasdang bangan blit hit ki sok men ken hit ki sok khnek ti na kata ka jing stang ban set khnek kumta kadang ke interest class dang mo class dang kiu ti nang ta pade ti hayeng ni se ya si ai ki bahayeng si ai ki perlok ti kumta ti suki ngampoi perkhat pade ba kata ka jing set asar jonga pade kan nang yar ken man ka banang mi kisni ka jing sisa na du 98 nga ali training ti ka simpo de kisnam ken kum mo na ma hit ki pon ba long kumta long bengin yo kitar kalong ba long ki preservative ki bottling na dong sedong hi nang na mar kani jongi ngim don ti mde ko menta ti kala khamsuk bengin yo ti ki pongi ha ban iwat keleng sodong ngim yo ki bilor ngi ha ban sthit na yo second hand ti nang tu ngi ha wan ra hieng sterilize ngi site sterilize ki jing tap ru ngim yo ti nang tap ding ile amni ki jing tap rem pade ngasuta di seletip le ngi ngasim begini ki chart paper ngisi khap gitu nang tang sata khang ba namar long ta mo ka jing tap ka bla rem te salia em yo kalong don sarang ti kumta ngi di kumta ki asar ti ki por ti ki ya ki sngi ki snam mo ter kumto ring sai sang banyo bantip na ki address kum na ingini thi tinga sai ola ban thi na ko hoti nang tinga sas dang ban order na Calcutta sang ban order na Delhi
te kumta ti kiat ki por ka jing support ting kan ong komno like long hakapor ka bangadang nganak hana mo ki por ti long ngab result matric te den pade nang tu ngali college ru ka jok por tong mga le hik ti ki ashar ki kumta te na ying i ki support i tang badon ka por pade long kumta i bal ashubret sibret sniu ti long ya kata mo so dom hi am nai shet tu ashar rong phi na marba le no e mo kat kapisa le no e lut hi baro na dong sedong tang ba nga pade nga kat benang ong kupta ka tangan nang set nganang tracy ken hadu bangan the job beda ka kerteng jong ka product te kalong kom ni ningkong menshwa do ang kerteng Rallingtons nasim ka kerteng jong la jong nakmat te bajong ipa na din te long hit ki porti long kom ta mo na mga dalik ki exhibition ki ba khot kom to nga shulet tang ba long kibri kim da yuthan da hadian pade di hau 2007 ti nga perkhat mo ni nga lahap ban kelyang no ka kerteng ti nga suai no kara mi na ka kerteng jonga ka phi kara len ti nga syum no di ta in kerteng na preng kara ken ti ka sa shune asa ado menta kara like phi kara mi kamut ni khasi ting si ong kara am hakapo mi thung jhur ni sa kara dai ki sentiu ne ki jhur te ni nakata kan kara ka wan nakata ka kentir ka kentei ka bala banyeng scam halaki jong ki kechan pat ka bala bankit ban ba pat pen bit pen biang ya ka jingdon kam ka ai min sim ya ki wei pan ki para kentei ban long ki bala ban kirshan yaladi ka jingla ban kirshan dalade yaladi ka long ka thong ka pangi baro ngi dei ban bu la ka dei na ka benta ki shinrang ne ki kentei ne ki nu ki rukam em ki jongi ban ka chingshim rai ka bapha ha ka bai dei pat ka kampisa tingka ka long ka paton kam ban yo ya ka chingthmu ka pacham haman la ki kam ha ka chingim ka pen longingi ki bashlur pat ki bala pen kre pan mat ya ki to ki nu ki chingjia ki bam tikna ha ka lawe long shwa jong kata nga set na du man shwa hi nga set sutana ban set cake long man shwa ti simple cake mo tang plain cake but chocolate cake ting set kom tu kan set klumar bet ka bayo recipe set la set ting set haka sola ting ngim dot oven ti hadin nga sa steep ko oven ti da kan sing long ta da ka ki perlok ki bayarap nga ki babon ki dan ki ba support ru ha ka po mga thi ko oven ki thiet ma ki ay nga bangan penon kam tinga siwi ki khendiat tiling ba ka ko oven ngayo ban set ki ti suki pade nga sa ngayo thiet la ka jong ti hadin pade how 2013 pade ngayo ban training kadang ka training ka special training ka ba
kabaki ki wan uta una po Mysore wan ban ai training ni hani ude na Mysore ude long kadi ka jong ka kadi kata ka training kadi jong ka government ti ngayok ban training ya kata ti nak kata ka nga nalon bang astona lupa ban shed ti ka long kwa bahati bang nang ban shed nasi nga kwa bah ban nang shed roti shed jingba mo shed ki donuts kini kitai ti kata ka pelong nga ba ngan shed ki jingba ti suki nga shed ti hadien ki zang ban tip suki long ka sempor ngam ong baka kan ka marsin shed marsin long kam long kumta ndre suki pasuki ken mo don kapor ka sneu don kapor ulong ti ngahap ban ngahap persang pat hadu ban da job hadu ban dala ken ban kumta ujung bam ti siki yo siki recipe ru ti kumta ti suki ka sedang ban pick up ti ki ngabu dukan ti kapo ngabu dukan ning kong ti kajing di kalong tang lai spa saus spa tang ba wala katarung long hun bete na update kan sempor kata ka jinya juga dukan dia kata te mo ki beriti kin thiet se hila da shubli kumtu te hadin pada kisang ban tip apo dong hasnam kisang ban tip napo ki para lok nang ta pada church ti kisang ban order ti ki kumta suki kumta kan tika sa pick up kan Kajing burom yalade katrot por lada kimla pan pendap penbiang yalade kum kariu kunthei kabahap pan penbit penbiang ya kayeng kasem pat pan kirshan ya kajinglut jingsep hayeng ka ai men sim pat ya kiweiru ki khna ki yo jingkai na kaba ki yo I pat kumta ki smooth hu ya kajing ringkat bor jong ki shinrang pat ki kunthei pat man pini nuksa ya kiwei de kalong kum ni long haba ki kimi ki tre dai te ki khun ki yo I kum no baka kimi ka tre te ki ka pelong ki ru ki I baka kimi ka tre stom te mo kam don por bakan pelut por bat ki te kalong kum ta da ki kwa por makanaru long mo ngi don kam ngin pelut por ba ki khun ti kidan pada ki long kom ta ki khun ki isin ai ki ka kami bakan tre kam sa ti nang ta pada ki perkhat de ki la kham he kla asang so tho ba ki ba bangin baka kam sarkar kalong ka ba ban yo ti ladangi tre smart lada ka kami I ba ki ka sang ban tre smart te ki khun ki bot te kom ta ki dan sa ke interest haki ki kwa ban ne lam te kan nyarap hi ki ru mo bakan kersan kan kersan ya ka kemiru long kan kham sting ka kam nang tai ki ka long ka jing kersan mo baki ha baki dit pule ne kan long ka jing rap ka ki ru mo te sa ka perthei kum ta kan mon ong perthei ya be man ta te long kwa hi banya be lang te ka long ha ka ta ka kom te long ta ki kimi long ka kemi ka ha man pen I ka ni ka nuksa bu bhai ki khot khanang ba ki ru kin yang hala ki jong ki jap jing sisa ngasli ai training sikinong kendong rumo baru asikato ngaset ye trailang bagi kibuan bagi department ki bangai trailang ti nadu ki NGO nadu ki church nadu ki government department ti kumtu kan kinak hot nga ngin hab di ai training ki kwa bing ni ai training sata ti ngaset le kalong banga ko aban training ki we long ba ki wir kin tip ken long tang subuh mentala datang mga marway ngan set la dengim la ban ai training kiwiru kan long ka bale ano am di long like kiwiru kidan kam ban yo khrang bakin la ban em kin yo mo kin yo ban daka baki ki training la ki one training nang to pade ki kisdang ba ki hela ki jong ki yang sem ki kan long ka support ka yang ka sem ga jong ki
kanong kajingarap mo ki ndre ti man perthai mentah perthai hiran te long ka kan mo nama ki bun ki kan thai long ki samat ki kwa training te long akloi kan man ai banyarap ki banya share lang kan khnang ba ki wir kan lang kan ki nyo bentalang ndai tangela dia Mga bandri kwini Mary Khan te nasenat ngatrai hang dia ba ngayu ajimentai shibun ken bangan kershani para yala dia menta ladan asnam shteng hang dia tengayu bun experience kum ki bun ja ki kini ki jingbam kum ki cakes kum ki donuts kini ki remban ki patties te kita hi man shwadu ha kapor bang alang sedang em ba long kum tu long nadu 90 ngani training 99 2000 2001 they had 2005 panga ha kita kisnam within kita kisnam nai ki ba 2004 sharum kalong umta kan long bangan le iru kalong ka sitam mo bangi kam pick up mo long kalong very slow jadi how 2005 kay mga sedang ban nyo kata ka you shwa ju kata kan nga perkhat ong ni ngam sangi ano kata kaset asya kan dei pade ika pelong nga pade nga ong tengok ngan sangi ano tangba like ka ngaset siset pade ika sulong kumta kadi kajing plila jong ble hiba hakapo bangamut bangan sangi ano andre ble de wang em tika pelong nga bangan set siset tikumta kan long danga perkhat ngana kan mau tiki por men shadi stanat halong long ling ba ki jing ki bangaya em ding ba ki jing kenduk ki bangaya long atri ya kaya tu sia la kaya te tin ri pade long da phai pade long kanu ka stanat long ban pe ban kan mau ke tiki por long ha ka por ba I hayi ki nga kenyo la biang ka tu ka set asar ndai long akham give up kan ti ndai nga set si set le si le hadu banganda long nganda yo long ta nganda long successful ma te nang ta pade ngala yo ben yarap ru ki wiru khnang ba ki wir kin kom ta kin em ma te kalong nang ta pade di tang kata skajing yo ban ai kam mi ki wiru kom ka perthairan man ta ki bon ba ki khna samla ki bawat kam kin ong undon kam don jam henry ka bon ba ka kam la de ngi smart kam kalong ka bon ba ka kam tang bangi hap ban long ki betristom ihap banong ki biyay ne ihap banong ki biyay sa ngimdi banong tang mangitri menta kamut da kamlong sisien arsien I give up no ndre ayam kam di banong kota ihap persang pat mo kum kutuk puit sirup kong persang pat ada ngim la asisi ngin persang bian arsien hadu bangin da job kan ti di banong kota ti ngi iki khna menta ki kham ngapit tang ki khon jong ro kalong e bhana mablik kimla banyai sa ki kwa ka iba ki kwa no menta ti ndre kam de kin banong kom tama
ngihap banyai sya ngihap menteri dan ngihap banyai ap haduk benyok kat usok kan food processing kalong ba subuh mentang lasyat asyare lasyat umsok kang market ka khamlong slow ti ngihap bani ash ki dukan ti ngimla banyo cash to kidon ki dukan ki ba cash mo kidon pada ki dukan ki bamla ban cash ngihap ban up ti kom ta ka sempor kan lanungin lum ngihap lum kendet kom to ti kat ba ka long kom ta ki long hot ki umso ki ashar ngila ban bo sisnem ti nang ta pada tang ba wala kata long ka sitom te nomor ngimla banyo cash mo tinggi hab man pelut na lading hab pelut cash kat bangin ke bangin kelek pada hab kelek kendet kan kat ba ujung bam pada ngisat menta ngiyo nok kan ki beri ki wan thit na dukan ki order ti ka ki hab man ai no hi kim la hi mo ban kom ta kan mo bakin lek kom lek ki asar ka jing ya ka dikata kan ti kalong komni ke nging kin thei subu mentala dengi la atre nai tingi don kam ken ban bangin dengi la atre nai ngin ong ngim dei ban ong batang mala don pisang an splut phut tingi don kam ken bangin safe ngi don kam bangin penlang mo kanang bakan kan long kan jingerap subu la mentada fikwa bane inu la ne fikwa ban sna inu ta fila don hi da kapisala jong fila ban le ne hakanu kapor ka belong emergency ru klalong ka jingarap ndi bangin ong tang mila ayo pisang ngin supurut phot ngin suthit kani thit katai lungi hap ban manage te kata ikin thei ki basang ye ki kam na chong ha Meghalaya ki pin i ya ka jingklan bor jong ki pat ki la nang ya chaprang ban kin tiu lem ya ki wei pat ki para kin thei ban plilat lilen ti ki na ka benta ka lawe ka daw jong ka jing don kam ban pin shai halor ka jing seng kam la jong ki riu kin thei ka long namar bagi kin thei ki shyam ya shibon ki jing e ki bala shong tan rai ha ki imlang salang kum ka jing ban jong ka kam yeng kam sem ka kam ban ai jing sumar sukher ka jing pom yo jing kershan pat kum ta ter ngakwa ban ong ki khna mo ki khna samla menta ne ki wa ki bala kham he ka bakong santam kalong bakin de ban tristam khrek kot bha te ki don pade mo ki bapli ki bamla ban khrek kot ki jong mo kita te ki bapli long adis ki kimi ki kapakin pet ki ai ki mat le no de ki any vocational training kla ban don ki sap ki jong ki mo ki ba uble ai ki kla ban su jan ne kila ban shet ne kila ban inu kam tang bakin long kin long ka jing mentoi ki kan nyarap iki kin kanang bakin perkhat da komni da komtai ban ong ba kalong ka burden yang a mo kalong ka burden iki kimi ki panam ta jong a mo bakin hab ban pendap penbiang ti nang ta pade ka ik bangadon ban ong kalong komni ki khna asamla kalong ba wat kirki ban yo brew wat kirki ban yatho wat kirki ban wat samla namar ka perthai menta ngi kalong mo ngin ong kata te solansar hi kata
te ngim ka di kata ka we ka ba wanum kerki krep kot bha trish to ma pi so tho ba pi la bha ban krep kot le bha te long pin khana pin yo khai uso pin hap long ke bi aisha pin hap long ke ba ki ba aisha hi kapta ka ba trish tam ki bi aisha ki bi ne te kata hi long khanang bakin kan sok hi kala we ka jung kim le pin su depend tang ha ubrio pin ong ba menta o ngala ai tho ngan su ap no ubrio em nomor phim tep nomor ka jing em jungi ki brio ka kala bha hoi menta ngim la ban ong mo udon ubrio bala ban basa udon ubrio bapli bamla ban basa ngi nomor ka jing em jungi ki brio ngim la ban ong te ka kala long le asimo long ning kong hoi bha ka kamai ka ji hadin ka kala pa de ka dak hongpong tingkim la ka man ong ka tamo de asi kawan ok ik jing songsi ka ba ngim poi perkhat ken te na kata kada ko bha bangin ni ki kin thai ne ngi hap ngi de be long ka num long shubu mata de kila don khonret ki ba pliken ra isdai em phin pe ki khon isang sot emiki te at least the pidon the pitre the pio makana tang khanet ru ka long ka jung man toy te ki finyo irap ki khon finyo long komta phi ki bon ba em ki phinnet ki jaka ni isen 8 ban pe ki tingin le amno kan mo namar ba la bakla namar ka jing jungi ki brio te sisien bing la bakla sisien ka long ba e te ngim la asuk kan bangin phai dien pat ban ong bangin lat ni hap su ya be jam